Nyngkong nyngshap ngam lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa U Blei. Dei lyngba ka jingïeit ka jong u, dei lyngba ka jingïalam ka jong u, dei lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei, dei lyngba kiei kiei baroh kiba U Blei u la leh phylla ïa ka jingim ka jong nga, kaba nga long kumne, kaba nga long mynta. Ka burom bad ka jingïaroh, ka jingsngewnguh bad ka jingpyndon burom nyngkong nga sngew dei ban ai sha U Blei. Ka jingkhublei kaba ar kaba kwah ban ai khublei ha kane ka por ka long ïa i mei iba la kha, iba la pun ïa nga 10 bnai. Nga don hangne i mei jong nga iba nga kwah ban ai khublei kyrpang na ka bynta jong i. Khublei shibun ïa i mei. Ka jingkhublei kaba lai kaba nga kwah ban ai khublei ka dei i lok i jong nga. Kyrpad ïa i ban sngewbha ban wan. Ai khublei na ka bynta jong i. Ka jingkhublei na ka bynta ki khun jong nga baroh arngut. I Bala, i Phiwan, i ai khublei na ka bynta jong i mei, ki lok bad khun ki jong nga. Ka jingkhublei kaba bud ka leit sha ki nongtrei jong ka Mawhati Block Congress Committee. Khublei shibun eh ïa u President ba rangbah jong ka Mawhati Block Congress Committee jong ngi, i Bah Daminot Sliang. Ai khublei kyrpang na ka bynta jong i. Lehse ban jer kyrteng lut namar ngi don shibun ki nongtrei jong ka block, ngam lah. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha ki nongtrei jong ka Mawhati Block Congress Committee jong ngi. Ka jingkhublei ka leit sha ki nongtrei jong ka Mahila Block Congress Committee. Ka jingkhublei ka leit sha ki nongtrei jong ka Mawhati Assembly Youth Congress. Ka jingkhublei ka leit ruh na ka bynta ki president, ki secretary, ki nongtrei jong ki 22 tylli ki Area Congress Committee jong ngi. Khublei shibun eh. Ka jingkhublei kaba bud nangta ka leit sha phi ki nongtrei jong ki Primary Unit Congress Committee ka jong ngi. Ka jingkhublei kaba kyrpang ha kane ka por nga kwah ban ai ruh na ka bynta i Bah Dennis Mukhim, i Bah Mode bad ka team ka jong i baroh kawei. Nga ai khublei kyrpang na ka bynta jong i ruh kumjuh. Khublei shibun na ka bynta jong i. Ka jingkhublei kaba kyrpang ha kane ka por, kaba kham kongsan bad kaba kyrpang ha kane ka janmiet kaba mynta, kaba kum u MLA jong phi u kwah ban ai khublei, ka dei ïa ki paidbah nongkyrshan. Ngi ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta ki paidbah jong ka Mawhati constituency. Lada ym dei ma phi ba jied ïa u Bah Charles Marngar, um ïoh ban long MLA ha kane ka sngi. Mynta ka sngi ka 2 tarik jong u bnai uba lai jong ka snem 2023, kan dei ka sngi sah jingkynmaw na ka bynta jong nga bad na ka bynta ki paidbah jong ka Mawhati constituency. 15 snem, 15 snem ka seng Congress kam don MLA ha Mawhati constituency. Dei mynta ka sngi ba ngi la ïoh MLA biang na ka seng Congress, dei ne em paidbah? Bad ka jingjop jong ngi mynta ka sngi ka dei shisha ka jingjop, ka jingjop kaba don burom. Ym pat ju jia mano mano hapoh ka Mawhati constituency ban tam haduh 5159. Kumba nga la ong ïa phi ki paidbah ha ka por ba nga wan sha ki shnong ki jong phi, ba mynta ka snem ka dei ka snem kaba ma ngi ki nong Mawhati constituency ngin pyni ïa ka jingstad ka jong ngi. Ka dei ka snem ha kaba ka Mawhati constituency kan wanrah biang ïa ka burom. Ngi la duh ïa ka burom, ngi la wanrah ïa ka burom. Nga la ju ong ïa phi ki paidbah ha kine ki bnai kiba la dep baroh, ba u paidbah jong ka Meghalaya baroh kawei u phai khmat sha ka Mawhati constituency. Bad dei mynta ka sngi ngi la pynurlong. Bad dei mynta ka sngi ha kaba ki paidbah jong ka Mawhati constituency kin ïoh ïa ka nam aïu? Ka nam ba ngi dei ki briew kiba stad. Paidbah ba ïeit, ka jingkhublei kaba nga kwah ban ai ïa phi ka dei ïa ka jingïatrei shitom ka jong phi. Nga tip ba phi khlem thiah khlem dem shuh. Naduh ki nongtrei jong ka block, naduh ki nongtrei jong ki area, naduh ki nongtrei haduh ki shnong ki jong ki primary unit, khlem thiah khlem dem phi la ïatrei shitom ban wanrah ïa ka jingjop kaba don burom. Sa shisien nga kwah ban ai khublei ïa phi na ka bynta ka jingtrei shitom ka jong phi. Khublei shibun eh na ka bynta ka jingïeit kaba phi ai ïa nga. Nga jop election mynta ka snem ym dei da ka pisa. Ka jingïeit, ka jingïeit kaba phi la ai ïa nga. Paidbah ba ïeit, kawei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, ka jingïeit kaba phi ai ïa nga ka dei ka ram kaba nga hap siew ïa phi. Paidbah ba ïeit, ha kane ka por nga ïeng da ka jingsngewkmen. Nga sngew ban jaw ki ummat kmen namar ba phi pynjop election ïa nga da ka jingïeit. Phi pynjop election ïa nga da ka jingïeit. Khublei shibun eh ïa ka jingïeit kaba phi ai ïa nga. Paidbah baroh, kane ka jingïeit kaba phi ai ïa nga, nga kular ha kane ka sngi ba ngan ai ka jingïeit kylliang ïa phi. Kawei kaba nga kwah ban pynpaw ha kane ka por, paidbah ba ïeit, ha kane ka 2 tarik phin kynmaw ba u Bah Charles Marngar un ong biang ïa ki kyntien kiba u ong ha ka por ba u wan sha ki shnong ki jong phi. U khlem kular ei ei ïa phi. Hynrei u kular, u kular, u kular ba un ym shukor ïa phi. Kata ka dei ka jingkular kaba nga. Mynta katba nga dang don hangtei mar shen miet napoh jaka Ñiewbut, ki la wan ki press ban kylli ïa nga, ki ong kiei Bah Charles ki kam jong phi, namar ka Mawhati ka dei kaba dang sahdien, kiei ki kam jong phi ba phin leh. Ngan ïathuh ïa phi, nga khlem ong kumno kumno ruh, nga ong tang kawei. Nga ong phin sa ïohi ïa ki kam jong u Bah Charles. Balei nga ong kumta? Namar ba ngam lah shuh ban jer ïa kita ki jingsahdien kiba don hapoh ka constituency jong ngi. Dei ne em paidbah? Te tang kawei nga kwah ban ong ïa phi, kane kawei. Ïa shah shipor, mar shen jop shi bnai ar bnai te lah re. Dei ne em? Ai lad ïa nga ba ngan pyrkhat kaei kaba nga dei ban leh shuwa, kiei ki kam kiba nga dei ban leh. Ka jabieng kaba U Blei u la ai ïa nga, nga kular ban pyntrei hok ïa ka. Paidbah ba ïeit, kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por ka dei kane. Kato ka jingïeit kaba phi ai bad phi pynjop ïa nga mynta ka sngi, nga kwah ba kato ka jingïeit kan ïai teh song hapdeng jong nga bad jong phi. Ba kato ka jingïeit kaba phi la ai ha nga, ngan ïai kynmaw sah ïa ka bad ngan ïai pyndep hok ïa ki kamram kum u nongmihkhmat u jong phi. Shuwa ba ngan kren biang, nga kyrpad ïa kane kawei ka kali, WB 26.